Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka seng jong ki baduna dukhatmet gila thawe ka rinsan ban prilat na kamta ki para baduna dukhatmet bakin pun iya ka sap ka phong jongki ka bakidan ka belatip kum ka Meghalaya Ability Talent Forum. Nagaliang President ba Publicity Secretary ka kinhun gila kintu ki baduna dukhatmet bakin shim ya ka nikalat ban shimbenta ka rinsan dagba pun iya ki sap ba pher bakidan. Yaki form an pelat ya ka arphanyo tarik mata ubnai ka bankut hado arphanyo tarik risau. But kitu peladap submit yaki form kin pa iki video ha WhatsApp number Henrio not kandai iwe R not kandai not R but hadian kata kin sedon kinong bishar but unsepentip yaki bapoy siya ka final. Hakani Jacob kabandan tang R taliki round but yaka final an penong hakalay tarik undo pra kabadai ka International World Disability Day. Kulay fibaro nga day iwan lang prang ng klaw. Ngari presiden jong kani kaseng ka bamta bangila penmi ka keteng ka Meghalaya Ability Talent Forum ka ba kari ka kunhun ka ba ngin penlong ya kata ka jimpen isap jong ki brief beran jingduna ha kotmet ten re nga seng yang ka seng ha how bunai August kandu tarik bangin la kumno ban kentiu ya kibri kubran jingduna hakit khotmet nang ba kinyo eta ka rinsan ba kinyo eta ka lat bakin peni ya la kijong kisap te akermen ba baro ki bri kubran jingduna de khotmet bakin shim ya kane kabu kaba ningkong kaba menuru empat penlong hi damangi hi kipara beran jingdunga de khotmet te naklan jangaru kum publicity secretary jangane ka kenhon ka bamangi thmu ban organize nam taki person with disability mo nam taki gre beran jingdunga de khotmet ba ki pi ala kisat ki phang jolki te ngakerpat ya pi baro bapin ya shimenta hakane hakaba mangi ngin sa release ki form spela ki form ha artniotric jingdu bunai Tekan sakut ha artnyo trik jong Oktober. Te mention kut mention mana-mana baladap ban submit ya ka form ha ka mangi la ai contact number everything la ada pendap fill ya ka form pipilala ban submit ya ki video jong pi ha WhatsApp number jonga 6009 120902. Nama session 6009 120902. Te lara mapi pila adap ban submit ki video alat ini sipor bangin judge haban alat syaki judges jongi kanang bangingin ai ya ka result syafi bapin ji directly syaka final kana betangka tangki ati ki round first or second kata kalau tangka semi final berka final pun ngin penlong haka light trick di Desember kumapite baka deka International World Disability Day nispanlong na ko offline henry yakini ki video jong pi ki ban ai beda ko online pila ban ringi hakino ki jaka kam hayeng jong pi na hanon pila ban shot pila ban write pila ban le kino ki drawing na painting na kino ka ba mapi pi don sap kadi ka talent show tumo ngi bako ban organize ngang akerpat bapin ya shimbenta nama kani kalau ka ba compare ho la don ki ba la seng kum ka example kum ka Meghalaya got specially able talent pila persyang bakin kintiu yang ki betan judulna dekat bat tang ba ya kani kecing fair jong kani bakalong ba mangi kibril bedan jinduna dekat bat ni organize ya kani naga mentah ki parlok ki ba dan jinduna kum mangi emar bangi kwa bangkin tiu ya ka sap ka phongjong ki so ngakat ba lada dan mano ki badan bahayeng lane ki badi parlok parajar bat kibril bedan dekat bat kamtam ki bamdan phone bamdan pila ban ai kani information saki kanang mamaki kintip kanang mamaki kinyo ban sementa teka iki form ngin ai both offline and online form ngin ai and but ki offline form ngin ai ngin laban ai hamal lagi konferensi dan hamal lagi district te ya kata ngin laban ong biang maybe haka second media angno ngin ai ki teki online offline form hari ta bangi ngitmu kolong ba insai ki offline te ngakerpa pi baro
wanom leran, wanom lu jengker. Katun ka sensus ada katway lambaklah kadon hadu 1,000 terus patam. Te kita ban simbentar aktif kan nunggu kindan kembang aktif ada katway dari kemtahi ka sensus. Kita kadang masuk ke makerpat makin aktif kibun kan benar kan kibun hakasab. Baru kidon kasat ublay ulay kerpang kasat dengki mo kamtam marai batem ele kibun palat. So apa iki kan makin simbentar kan hakane. Pengaruh ngadi secretary jongka nika komiti ka batamai ka Meghalaya Ability Talent Forum I bandwina kamden tenga kwa ban ong epi hang ni ba yak videos ki ba tha kimdei ban jerong than hadu kata namar ba kenang ba kan sub eki judges ru ba kin bisa but kawai ka ba khaddo enga kwa ban ong ni ba iwei pa iwei na phis ngau ha ban shim benta da ka ba shit reham kenang ba ka jing shim benta jong phi kan penlong yangi ba ngin la ban kentiu iwei pa iwei Prize first prize ngin ai kumasan 4,000 baar ngin ai laipo balai ai khatsan but spotly ki consolation prize ke balong lai hajar spotly kita takada ngaku ban kerpat epi bepin simbenta hakani kalau kata ka lat kabu epi mo bepin pin I namar kan temu jungi kalau ngim kwa ban long tang ka season 1 ikaw ban long kumtum ikaw ban pai sab season 10 kumtu kan ba ngila bangin bangin penpoi kayaknya kata ka yu ngam tip hadu kan ngin la hadu kan senam ngin la ban perlu yang kani tamangin persang tamangila lagi yu expenses ni nang tai kenang ba ngila ban kersang ikibri bedun cenduna department ya kane ka jingpen long ya kata ka jingpen isap ni phong ya kane omdon kam mendi vote kane ka dei bai lengba ka jing pen I jong phi kisap ki phong ba long ko ba ngi yarap para mangi iwe ban kenti sujrong tangkata he te menta kane ka dei ka ayu ka ba ngi sukman siba palat kane par khat ke ka ba penlong ya kane ka community forum jongi kadai lengba ke jingarap jong iba phawa I haimon mi tre phawa de nak jingarap jong I tadang insala ben le kanika insala ben seng ya kanika Meghalaya Ability Talent Forum de dam de lengba jong I kala kam dan hirakin kataka ayu ka community forum tada de lengba jong I tarang ai khublei ba hawashi kan de lengba jingarap jong I ba nyilak ban le kane